Ka HYC Ri War Mihngi Circle hapoh ka jingïalam u Bah Lamphang Khonglam ka la ïoh ban pynthymmai ïa ki nongkitkam. Ki nongkitkam kiba kum ka seng ka la ïoh ban pynthymmai u General Secretary uba la bat da u Samla Aibor Khongthaw, Assistant Secretary uba la bat da u Evaldos Dkhar, Vice President la bat da u Kyrshan Khongji, Advisor da ki riewrangbah na kane ka thaiñ. U President uba dang bat haduh mynta u dei u Lamphang Khonglam. Ïa kane ka jingpynthymmai nongkitkam la pynthymmai ha ka 22 tarik u Nailar. Kyrmen ba kine ki samla kin ai ka jingshakri kaba biang pura bha na ka bynta ka dong ka thaiñ hi baroh kawei. Kum ka kynhun jong ka HYC Ri War Mihngi Circle Pynursla, mynta ka miet ha ka por 7 baje ha ka mynta ka sngi, ka 22 tarik u bnai ba phra 2025, ngi la ïoh ïa ka ban pynskhem ïa ki dkhot kiba thymmai jong ka HYC Ri War Mihngi Circle Pynursla jong ngi. Bad ka jingpynthymmai ki katto katne tylli ki nongïalam kum u Secretary, u General Secretary, u Assistant Secretary bad u Vice President. Na ka liang ka jong ngi kum ka kynhun, mynta ka sngi ngi pynlong ïa kane ka meeting ka dei hapoh shnong Pynursla, kaba dei hapoh kawei na ki shnong kaba hap ha ka area hi jong ka Ri War Pynursla. Mynta ka Pynursla ka dei kawei na ka center ka shnong ba la paw ka Ri Khasi jong ngi. Ka jingpynskhem ka jong ngi ïa kine ki dkhot kiba thymmai jong ka seng ka jong ngi ka long ïa kaba ngi nang pynkhlaiñ shuh shuh ïa ka jingtreikam jong ngi nangne shakhmat, namar ba kumba long hooid ki dkhot jong ka seng ym dei ba don tang ma nga marwei, lehse ym dei ba ka kynhun, ym dei ba ka HYC ka dei, lehse ki paidbah ki ïohi mih tang ma nga marwei, lehse ki don ki dkhot na ki daw ki bym la tiar ki bun ki bym lait. Hynrei nga ngeit ba kane ka jingpynthymmai jong ngi ïa ki nongkitkam, u Secretary bad u Assistant Secretary bad u Vice President, nga ngeit ba ki paidbah kin ïohi nangne shakhmat ba ym dei shuh ba mih tang marwei, dei da ka kynhun hi jong ka HYC kan mih nangne shakhmat ïa kino kino ki jingdonkam, ki issue, ki jingeh, ki jinglong jingman ha kaba ïadei bad kane ka thaiñ ka jong ngi. Kumba ka long hi baroh shi katta ngi don ka unit ngi, ki don ar tylli ki unit jong ngi hangne hapoh Ri War, te ki kham jngai kham pajih na kane ka shnong Pynursla, te ki kham shem jingeh ïa ki ïa kaba kin wan, ïa kaba ha kano kano ki por ki donkam jong ka seng namar ka lynti ruh ka dei kaba jngai. Te kumba ka long mynta ngi la ïoh da ki nongïalam kiba nangne hi napoh center, napoh shnong Pynursla. Te ngan pyntip sha phi ba u Vice President ba mynta uba ngi la jied na ka liang ka jong ngi kum ka kynhun u dei i Bah Samla Kyrshan Khongji, bad u General Secretary u dei i Aiborlang Khongthaw, bad i Assistant u dei i Evaldos Dkhar. Te kine ki dei ki lai ngut ki samla kiba ngi la pynthymmai ïa ki, kiba ngi la ban shet ïa ki, kiba kin long kum ki nongïatynrong lang ha ka kam jong ngi. Te khublei shibun na ka liang ka jong ngi, kum ka kynhun ngi ai khublei ïa baroh ki paidbah nongshong jong ka Ri War kiba kyrshan ïa ka HYC. Ngeit ba nangne shakhmat ngin nang lah ban pyntylun kham bha shuh shuh ïa ki kam. Bad ngi buh ruh ïa ka jingduwai ïa U Blei Trai Kynrad ha khmat, ïa kaba un ïalam, un ai ka jingstad, ka jingshemphang ïa kumno ïa kaba ngin nang pyntylun shuh shuh ïa ki donkam jong ka Ri War nangne shakhmat. Khublei shibun.